Nyai kublay ya pi baro kito ke ba ban snap je ke tin ublay ke tin ublay ka longken ka batang makahi ka bala ban sandur ya ka jingim jong briu haba ke tin jong blay ka rung ha ka jingim jong briu ka sandur yo tau briu baun long ubar riu blay dasisa ka kubor hagen ngi ka bangin yos ngau menta ka long sapang ka pop knyum ka bapen mong ya ka donut ublay ka jing knyum ne ka pop knyum ka long ka way na ki jinglong ka badon hau briu ka bau blehi ulabu bakan don Henry de ban ngau thu ban perkat komno kami bat komno ban pendan kam yaka namar ladak nyum klem kalenti kabadai kan kelalong pop hakmat jong kiway lane hakmat jong ublay kidon ki briu ki baknyum ya ki kmi ki kpa klem de pensyong nongrim bansuk nyum klem da tip kalong gabasniu don ki kmi ki kpa ki baknyum ya ki kon klem da perkat ne pensyong nia ki kon ki tutsen bat kalong gajinya pat sejing sesam don ki kiau ki ktau ki baknyum ya ki prasakurim kente nation rang bat ka klano ka bor ka bapenya klat ya ka jinga day hakaying kasem don ki prasakurim ki baknyum ya ki kiau ki ktau kamtam haga bor bakilatmen o kabayis ne ya ki bapli ki don lele ki ba jaitu haka jaka ban long ka jinggar khu ka long penban ka jingtim don ka way ka kanasa kan mau ba don way ubriu uba boy long ka haka ying ka ba susene bet how tau persakurim baro kiye on le bet mau balada la ban le kum baki kwa kilat num kilak nyum mit labat sngi uneu breu hakawai gapor wala ngia shon ban ngap ya gat num ya ga ut jong kata ka ying wala le kum no hakawai ga sngi la pendap ya ka mensim barka donu tu da ka jing sngau diau baru la yo e ka bot halade ha ka bola sim ye ki kiu ki pliang wala pendap da ka baro baru sim ya ki ding thang na trap ban bo haying sejab baro ula sar ka ying baro ki kamera ula trailut ka baula bat andau la dep ula yo ula ki to ye peche to ngang la le no bat ulami no klemban paisu jelang hado benekut uso jong ka jing knyum bat ka jing tnum ki walam ya ka jing do habon ki banta jong ka jing imbreu haganega por tongin pai na kaktin bako jong blay kabalong ka tenrai ban tip ka ka pop knyum bat ka ka bor jong ka banangkong ublay uyoi bat uyos ngeu dan bon ki baklet ban perkhat bau blay uyo bar uyos ngeu ayungi kren ayungi knyum laye ki briu ne yau blay
kumbau blay ulabo, bangin don kajing sngau tu, kay kabangi kren, lakalong gabat day nega bom day, kum taru ka kabangi day ban knyum, ne ban ut, nama ladangi knyum klem sngau tu, kadong kapop hakmat, kajong ublay. Kajing bishar, barid jonga, ngapet, bat ngakmi. Kajat ben riu jongi, kaya srim, bat kajat ben riu Israel. Ke badap tang da kajing knyum, bat kajing ut, kat sabapai. Om tipsu kapop nega hok ban knyum. Hagapor baki yatlunti, hakajing long nong yalamu Moses. Kikun Israel kala knyum yung Moses. Ka kitab Exodus kalau nongga bakasan ga dekat kabar busau kaong. Uta upat bakti ula knyum yau Moses. Kida ong. Nyenye di ayu. Kadau ka bagi padba kia knyum yau Moses de namar bau bleu sya. Bakin yat lang bagi jing tenju. Hap deng kijing tenju bon sin kimi kijing knyum. Kiba pen mong ya ka donut ki briu. Bat ya ka donut jong ublehi. Kiba long kinong ya lambau bleu la khot. Bat ki baula pen kerpang da sisa. Don ki briu kiba knyum ya ki. Kum haga nega por ka nega klam COVID-19. Layos ngeu kijing ut kijing knyum kibriu. Keba nut. Wat ban keno pop yaki rangba jong kabalang. Yaki temen besan bad yaki nong yalab bad yaki pastor. Habau wan kane kijing tenju kabau bleu sya. Kabala jia hakaleng juga pertai. Hakajing sisa. Haka ceka ban keno ban knyum. Kila de ban duai jur bau blehi. Un pen kot kloy ya kanega klam coronavirus ne COVID-19. Kombalong haneng baka jaj ben riu jong ya ka srim ya ka jaj ben riu Israel. Baka badap tang da ka baut bat ka baknyum. Nadu bas dang poy neu knyang jing pang COVID-19. Ngalayos ngeu serum seneng babon kiba knyum yaki nong yalam ka balang. Kiba kren da kataka jinglong. Kaba wan haga man sim jongki. Kis ngeu kumiki kren riublay. Handai ka sur kabiki kren galong ka sur pertai. Totip. Ublay uyo i baru yo sneo. Haba kren knyum yano yano. La hangno hangno. Kabat kabenta kabaar. Kapop kren knyum. Kadei kanong penjat kabasirkay hadu kata-kata. Day tang nagaktin ublehi bangin syambat yoi. Kumno kapop knyum, kapen long ya ki briu bakin long. Kibadon ya gani musim knyum ya ki way. Kapen long ya ki banyele persya. Wat ya ki briu jong ublay ki bau ublay lakot. Bat ula pendan kam. Kanuksa nagaktin ublay. Kam Miriam baru Aaron. Ki day ki parau Moses. Kila kren knyum yo Moses. Briu jong bleu ba jamnut haduk kata-kata ula syak kren knyum. Syak kren ben. Haki para la jong hi. Kay kabay nong ublay. Ula ay haki. Ublay. Ula bitar yakito kibak knyum. Bat uyala persyak ya ki briu ki jongu uyala persyak ya kita ki briu ki baknyum bat ya ki bakom kita bleu ai ya ki
Dau ding sempat bakin kala ka bamut. Haga kitab jengkeng kalenong ka bakatar. Kad kot ka basipaw hang ni ka ong. Bau blay ulas neng ya ka Miriam badyau Aaron. Hakmi ru ka Miriam kalapang yang toli kum kayor. Baru Aaron ulaong ngilale bit bad ngilale paladru. Hang ne kengin ngautu baladangi knyum bad kren ben bad yala persya iki briu jong ublay. Ublay hiun seneng kenang bakin kalah ka bemut. Ban nom long su kumta. Don na pedeng jong pila say gibas ngap ya kena ka kubor ha kena ka por. Pilajuk knyum klem daw yano. Pila kren persya klem daw yano. Yaki men yaki para bengit, yaki para Kristan. Kam tami ki briu jong ublay, to sumar. Ublay uyoi. Baru ublay uyos ngaw. Kela ka bamut. Kloy kad bau ublay. Ompat sempat nisneng. Ujo ublay bas neng sempat ya ka Miriam. On sempat yano baro. Ujuda we nigi sakri jong Jesu Christ. Ubau bleu la khat ban long unang kren badu nang maham. Ula tho kumni hakasiti jongu kabakat san kan riu kidkot. Walang hakmi utrai ula wan bat ki shipau hajar ki bakod jongu. Banle ya kajing bisyar halor baro. Bat ban penremno ya kita baro ki bom riu blay. Sapang kita kicing le baro. Ya kabakila le. Ya kibakila le bom riu blay. Bat sapang kita kiktin barunar Ya kabakila kren. Kinong pop bom riu blay. Kinong pop bom riu blay persya. Persya yakini kilong kiba kren knyum kiba ud wadaw kiba yat kiba kum kijing kwa bray jongkihi bat ka sentur jongki ka kren yakiye kiba at sarong kida nyaw silang kmat yaki brew nakamta ka jing mentoy ka jongki kane ka kubor ka bau blew labo haka donut ban yo ban yeslok haka bakom nga negapor ko ki lok ko ki jor ki para bangay bat ki para Kristan baro tongin pusan yala de marway tongin kier nakajinglong kebak nyum klem daw yo ngi hap how ding sempat jong blay yaw bau blay ulat muna bom jukut ban sempat ya kito kiba kren knyum klem daw ya ka jingim da gibreu ki jong blay prabangay bihaw tra Jesu tongin pai shaw blay da ka donut baro bangin yo yala de ngilong kumno ladang isem yala de baladon kanu ka por kabangila knyum bomday yano kalong kapor yang ibagide ban pan map na ublay bat ban pan map na kita kibangila knyum yaki kabakom kita kade ka jingkala ka bumot kabapen sengob hae yaw blay to try on ya rabban on karku yaki nigi benta jaga jeslok haka niga por menta nakabenta ka buram u Jesu Christ. Amen.